Lai ka long thik kum ka family pond, family fishing pond. Phi lah ban wan lang bad family ruh. Khublei ïa phi baroh, kane ka dei ha pung ba don ha Mawlai Slykeria, ka dei sha Batrai, sha trai duh. Te kiba wan khwai mynta ka sngi ka long ba duna haduh katta katta ban ïa compare bad ki taïew kiba la dep. Ban tip ïa kata ka reason ka dei na ka jingbym poi ki doh heh lane poi tang ki doh kiba kham rit. Te peit dem hangne kynjah hi bad ka doh ka kham duna ka jingkynjut. Te peit hangne haba la kut nga shu wan pyni ïa ki nongwan khwai mynta ka sngi hangne. Peit lem hangto, comments lem, subscribe lem katba phi sngewbit. Share ruh ki friend jong phi ar lai ngut. Te ngan sdang ban ring video nangne na ba kut shaduh shathie sha ba khmat. Peit lem hangto. Barabor ha kine ka lain dap lut da nongkhwai. Kane ba mynta pat ka duna ha kane ka pung rit, ka pung ba shajrong, pung maw ki ong, ba shatrai. Te peit hi hangto, khublei shibun. Te ïa ngin leit peit sha ka pung ba shajrong. Namar kane ka dei shatrai shapoh. Ka mut ngan da kiew nangne napoh ka shajrong. Te kin sa ïohi kine ki pung rit hangne ki don lai tylli. Ki nongkhwai bun. Da lah jan miet. Kumto. Ter, ter, ter. Duna ki nongkhwai. Duna namar ba ka daw hi ka dei na ka jingkhih doh kaba rit. Ka jingpoi doh kaba rit kaba mut ym dei ba ngi order. Ka dei ka jingwan hi ka doh. Ynda ngi la ïohi ngin sa tip. Te kane kumne kan ym jia shuh ha kane ka pung. Ba kan dei first bad ka last mo. Te khublei shibun sa subscribe lem ïa kane ka channel bad sa support lem. Khublei shibun eh. Ngin sa ïakynduh biang ha ki, ngan sa upload biang ha ki next video pat. Shu peit lem ïa kane katba phi sngewthuh. Katba phi sngew. Khublei shibun eh support lem ïa kane ka channel. Phi lah ban support lem ïa nga kumjuh hapoh Facebook account, kajuh hi ka kyrteng. Khublei shibun eh, ngin sa ïakynduh biang ha kiwei kiwei ki video pat. Peit duna briew ha. Ïa, duna briew haduh katta katta duna. Barabor te la dap beit smam, shatu ruh dap. Shati shiliang ruh dap, shati sharum ruh dap. Hynrei mynta pat leng leng. Peit shane ruh leng leng. Leng leng. Duna sa kdait doh nang bitar shuh shuh. Te ma leh kumno pat. Ym dei ba leh khnang. Ha ka jingtrei te ka ju don ka jingprofit, ka jingloss. Khamtam ha ka business ka don profit ka loss. Te ka dei ban don ruh ka sale lane ka stocks. Te kumta hi phi sngewthuh da kren kumta. Te sngewsih bha mynta ka sngi ba duna kumne. Kane ka dei mynta janmiet sngi Saitjaiñ. 11 tarik. Ha ka per jong i Bah Armstrong, Mawlai Slykeria. Kumto. Ki don hi ki briew, ym ong ym don, tangba kiba kham bun kumne ka dei ha ka por mynta janmiet. Mynta mynstep ka kham duna, kito ki video kiba shakhmat. Phin da peit ki video kiba shakhmat phin sa ïohi ba ki briew duna. Bad kane ka dei ba hadien latest, kane ka dei latest update ma. Ka latest update ngan pyni sa kata kawei shatei. Kane ka dei new update ma ba shatei shiliang. Phi duna briew bha. Shu zoom lo mala. To. Kane ka dei new update jong mynta janmiet. Khublei shibun.